Kani ketika Batesi TV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni, balawan rasha pi da ka Orange Nissan, lom so po niya Fabricate Shillong, ringkat bat ka BDW International School Nongmansong, Langkarding Shillong. Admissions open now. Hakum kini klep mat ke baki pat ba kila hapan mat ya ka jing syak hang kerdap halaki yeng na ka daw ka jing simra jong sarkar ban ya da ya ka jing mg ki pat ba nong snong gat ba ka perthai bro ka wei kan thop ru ikri India bat ka jila mekhlia kidang ya khon ya ka thma persha ya knyang jing pang coronavirus ka balang presbyterian penthorum khra haka arpunyo tre guluber arjar arpho kalami syakmat ban le pat daki kam le isen e syaki pai reunget jaka balang ki badan hapadang ka jingdok jingkerduo bat ki buduna haka yo ka kon hakani ka singi ki bor penya jaka balang kila sam daki marbam bakan thop yo khaw udai ka shini bat uphan khanang begini ki long yeng ki bedong kin amat ya ka jingyap thangan kum hakani ka por baka perthai ka mat ya ka jinghiran ya kini ki marbam la sam shigi long yeng ki bedong daki nong sharai ka balang haka balasa hilang ru dau pastor in charge e solia